megalayapost.news. Kaseng Ribhai People's Council RBPC Nongpok Circle mendagasngi kelalai benjurip ya kecaka brednyut kebadan hagasnong Shangling kebadai halor gejingot jingnam gipajba na gejing kta jong gejing sma yutung kebadairu na gejing bred pathari gejabak jaban hagati kisnong hagni gejinglet jurip layalam luba mission tron bari presiden ke RBPC Nongpok Circle harkat gejingedon lang ba Vincent Sokwai secretary snong kasnong Shangling ba Nicholas assistant secretary kasnong Shangling ba dingkat gejingdon lang kiwe gidikhat ka RBPC Nongpok Circle habale benjurip yagate gejaka thenyut kasor Nongpok kinong ilam ka RBPC kilalap yagijing berpathar gijabak jaban kabala kta yakakot kekia kinong shnong baru ka sarkar hadu menta kampat shimla pentrikam ya ka solid waste management kabala sedang madu senam arjakat kendai kasenggala kentu ya ka sarkar bagi nom hikmat bagi de banshim kya halwar kani kam kabakta yakakot kekia ikpajba kate kisnong batkum kaseng kasngokya namar gijing berpathar gijabak jaban kakta omtang ya gijing ko jikya hanrei jinjar wat bandring museum mi pajba nong shnong na gejingmi kal air ke basma utung na kete jeka thenyut ko ngayon kum astan la masnong jangkane ka snong kaling tengah pa ban penpau ba kum hakane ka por ngidon hangne ajaka bretnyot ba sibuna kini ki kinyut ki bawan brat na tinas kisor nong po te handrai lasu bret pathar hangne te katno ka jing sokya bat kadon ka jing septing ro tang nak kini ki jabo niyo ya kata ka nila ba niyo ya kata ki jingpang kumba dan diberi tiba janji hangnya kawan ka jingsma kumba banbam bandi ro kalong ka jingsam jing namar kum hakipor liur ka jing nalor ka jingsma nalor kini ki skan mo kiwan ban boy ki jingbam jingdi hanrai kum ka sarkar kamla ban tek ban tenbiang hanrai kum ka mikane ka mesin la bu hangne ban kum no ban pen filter lang kumbat temput ka jabok ka bakut lakajang ka jabok ka bamput lakajang handai lada kila ban pen sukses ya kane kum kane ka project ya kalau ka babha namta kane ka snong ba kinlat mak nak ke jingsma ne naki jingpang jing handai ka sarkar ka i sendat ya kane hamtam kum ka surak ka bawana du jiwa adu hane katno ka jingsniu te kum ki kali ki bakit ya kanyut kimla re bantap ban bahaya ka kali handai ki penhap hasok sok ki jabo ya kum ha kasnong lada pek bah kum ha kapor menta baki ong ba kin pelong ya kata swat barat long kum ka jingkut ka jing subah handai kasnong jingi ngimla ban pukut ban subah namar dai na ka jing sniu jang surok baki hap ki jabo ki jaklia handai la long kum ba gilai ben nyanyi kum kita ki jaka bretnyut baki ong lalong kum kasnong nyut lakhen kum nyut hi teng tentu ya ka sarkar ba nane sakmat kideban snap lem kideban pet lem yang ni ba kin pentrikam no mardon ya kaneka project ban pet baka surak ru bakan longka bakan banwan banlek long kham kanwan ka jing kham suk kham aram ta kumtang cepat naka sarkar bakin pet no mardor ban yarap kham kloi ban pendap ya kena project ya ke baki labu lakmu banle ni kermen ba nane sakmat kinle kumtahi takaman sim tengah jing sokya ni penpau sepi ba ni kum kidong snong basa aku kena ke snong katno ni mat ya ka jing hakabayadai bat kena ka jakarta nyut ka badon hangne nakapor sekapor nakaliang kasnong nilai keren berkinong yalam juga town committee bangin persang man penbej no ya kane kam anrai kampoi seiru nakaliang kasnong ha upraturik jong ogos nilai bu ke dorkas siau minister in charge ke arban ba snyau balang kar apo ke jingelam jong lokal emle jongi ba miral bon sim ban keren halor kane ka benta bat kunjuru ban pensngeu ya ka jinge ka ba ni kum kinong sunong ni kendu dan nakaliang jong minister in charge kata to gesmi labu ke jingkular ba nakaliang ka department ni stasiun kia ba unsapha ya kita ki expert banwan jurip hakane ka jaka haringkat ke jinge donlang lokal MLA jungi kunju haka jinge donlang kinong yalam juga sunong hanroi kat hadu minta
nadu penai Agos nakaliang kasunong ni kamyo kanu ka update ne nak department lane na lokal MLA jungi ba ya ka jingdawa ka jungi hadu kanu kila proses nakaliang kasunong ka jing sukya ka bejur taba ki ba nong sunong iwan ban ut ban nam ni kinong yalam sunong alor ka jingmi ka jing sema ka jingmi ka jing berat pathar kinyut ni kun kinong yalam sunong ngimla ban susngat te dei halor kata nakaliang kinong yalam sunong kilapan ke jingerap nak seng RBPC bahkan kukarlem ikane ka berita bat kunjuru ban ai ka jingkersian yangi ka sunong ka bangin yale kuno bendawa ban penio lane ban prekamno ya kane ka solid waste management ka badon apo kane ka sunong ka jungi ni kun ka sunong ni banjur ya ka sarkar ne ka urban department bahkan simpiano mardor ban penprekamno ya kane ka project bat lada nakaliang ka department kan simpia hakine di penai tiba mentah di penai telang tiba kadai ka ayom ka bakin spray nakaliang ka sunong ka sasim nak waipat ka senjam bat hagaju ka puar ngipha ya kane ka kerwo ka basai ba lada ka department ka fil ban penrekam ya kane ka project nakaliang ka sunong kan kang cisendon banwan tenyut ane apa sunong ninom ailat dalileiru ba kinwan te pathare kanyut kumne bakan sa penlom so pedung yangi pagba nong sunong nakadaw ka jing berat pathare kinyut nakadaw juga jingi ke isma subun kinong sunong jingi pendu kecingnya bila banwan ke jimpang ke islam ke bunjak bunrukom wilayah sya kat totally kisnan ke baladap nakaliang ke sunong baladap nyakran bahakane kenti ke pemerintah dalile nginom minta su lada ka sarkar kam sibkya yakane kam ngin kang sendon yakane ka katenu raju ke puar kamat ke baar kadai hakabayadai beruti surang nadu na jiwa saduk sene kumba mepisia kelawan nakane ka singi pelayui ya ka jinglong jingman jong uti surang haka perliur katno ka jingye ngidon sibun kena school dibayat na ikijat dibalik school canongko isyam ka jingye takano kalong ka bayi segmen bat ka basngsi ngidawai kine ki artli kiman baka sarkar ka deben simpia mardor ban maramut yuti surang bat hagaju kapur ban pentrikamno ya kane ka solid waste management project lem gunta nakaliang ka sunong ipha kane kerwo ka basai bangin thang terdap cisendon kane ka dei kai ka bangin nakaliang ka sunong lap dei Tongi nakaliang jong ka RBPC River People Council Iwan ta ka step ako jong ka sunong Sangling alor jong ka jing ujor jong ki babun jong ginong sunong ki badon ako jong ka sunong Sangling bat alor ka jing wan ka jong ni ne nilap ban siam ke jaka pangipek kalong segmen banpek na marketkum ke project ba ka urban ka ya kene ka project angne kamlong kumta kawan bu tang mau nongrim bat ki gijing kular ya kinong sunong angne kamlong kumta jadi iyang ne pat tindan kini kimisin ki ba ka sarkar kala kular sa kasnong bakin benrekam ya kini kimisin kanang ba kalong ka jeng bentoy banyo na kabami nang ne kalong bakin kalong ka jeng bentoy henry andang ka phelse ngilap pat ang ne pat kamlong kumta i lagi jong kimat ba gini ginyot katum ka jeng penmang jong ki ben ya kene ka macam nang ne kamlong kumta amar kata nakaliang jong ikum kaseng ni kan tujur ya ka urban department ba kan one page lagi jong kimat kanang ba kamlong ka jing gunong ya kinong sunong ki badon hapo kan kata ni iba menta ki portlang kalong haduk kene bana dei than ha ki porliur kanno kalong ka jing isne ya gini badon hapo jan jong kene kisnong kumta ni tujur ya ka sarkar ba kan simkia kene kam lamda kam simkia ya kene kam ni nang yang persen nim bante bahap ya la ki jong ni lenting Meghalaya Post.news